Hadian bana kaliang u video boy rembong si an di blok ula aiktian ba un salet banjurep ya ka jaka belate resort da uriu shimet akasnong boy rembong lom so pieng kabalong hamar senda pat kapot wa jong ka wa in shi kabala penmi kijing ujor nakipat ba Hendi ka singina kaliang ka office u video boy rembong si an di blok ula pha ki engineer banlet jurep haringkat ka thau ka wo ya ka te ka jaka Hagate ke jingjurep le dan lang de kinong yalam jong ki artli ki kan hun seng bhalang ki bokan thop yo samla ting shan makri president ke HYC Bhoirambong circle usamla Samuel Hink president ka hito Bhoirambong circle urang ba shnong Bhoirambong lom so pieng bat kinong yalam shnong ka Bhoirambong lom rat khla bat utrai jong ka te ka resort uba Denning Stone marbanyang habakren chikilat pathai khubor hadien bakate ke jingjurep nakaliang kinong yalam jong ki artli ki kan hun seng bhalang ki bal labut den ya ga jing e jong upat ba gilapan pau ka jing khublai ya ko office video bhoi rembong ba ulashim khia ban pha ki engineer ban jurep ya ka te ke jaka khnang ban lap ya ga jing shisha kitai ki rong yalam seng bhalang ki la ongru hadien ba video unyo ban priang ya ka kai phot na ki engineer ki blawan ban jurep ya ka te ke jing te resort ki kermen ba video un bishar hok ya ki kat kum ki kendon an bat unom sha shiliang shanu shanuru urang ba shnong ka shnong bhoi rembong lom so pieng uba ham jingai hing ulia thu bahashwa ban tai ka te ka resort nakaliang ka shnong kila dep ban bu dak bat ka jing tai ka dei ban jingai komba san phot na ka phot wa omenchi henry utrai jong ka te ka jaka klembot kat kum ki jing tho dak ka dorbar shnong bat ula pen trai bet hala ka mon kat ban nakaliang utrai jong ka uba Denning Stone mar penyang nakaliang jong u kum utrai jong ka resort ulalong bakloi banbuat renti iki kendon an Henry menta kanshong haka jingrai ka office u video bat ulalong kloi banbuat yaki kendon an kat kum ka jing betha na ka blok shu ulakantu bakani ka kendon an kanom dei ban sha shiliang Henry ka dei ru ban trai kamlang yaki wei pat kitra jaka ki badan ka jaka haka tika photwa omenshi ha bidai bakani ka abdai ga sni ga banta kadai bek ka jing ai khublei ka kaliang jong ka HOC angkat ka hito so ban ai khublei ning kong yo blei kumba ka sangi ki jongi barabor ha ka yai ka no ka issue kabu yo blei kumbu kapten jong ka ban yalam ya ka ka issue ka ba ka sang ka yai kaman ingai skam ba kani ka bai baro aden bangine yo I ban nakaliang ki staff na po blok kilawan ban jurip hi dalai de yo ban ya pek bahai kani ka jingte yang ni ka jaka tingi so ban ai khublai ki ka jingla kloi ka jongki ya ka ba nakaliang ka jongki kila pek bat kilo yo I ngai skam ba nakaliang ka office jong blok angkat nakaliang ka office jong ka GC Ribhoy ba kin ai ya ka report bat intho akum ka jingdon bat ka jingyo I hakane ka jaka tena kaliang ka seng hi ka jongi suman ai khublei ya iromba snong jong ka lum shopping I ba ham jangai hing ya ka jing kersan borba ka jong I nadu basdang ya kani ka issue adu kani clip bat ko pementa ka ba kani ka issue kalajan poi sa kabukut kumba in Ukraine ka por ka HYC hi barabor chisin ba kalastang basdang ya no kan issue bat kadon ru ka jing penkut la ka job la ka ram tengai skam ba kani ka issue ru lengba ka jing aibor ka jing yalam jong ublei balong kum kapten ni jungi ngek ba kani ka issue kan salong ka job habili bitone ka jing wan inspection jong ginagaliang ki staff na block adu mata mene kin pala ban aya karai na marba maki kila suwan na ka beta ka jing tha jong ka office te hadin jong ka jing inspection nang ne nagaliang ka jong ki kin sa ra kin sa pha ya ka report sya ki bahan ya hadin kata kin sa pha pat ini ban kin sa forward pat ya ka report syangi kajongki kim syam la batai tengnya skam ba dagaliang kajongin sa budin hi ban yo kam klo ya kabade kini ka report ha kani sistem jong sini ka bahap
haka arpung turik atau benai Julai arja apsau kena kaliang jongi isengi boro ar hito bat HYC kajing alam jongi ba kenchan makri ngiru ni misiam la kenran ila ngila ya senran hin adu pasdang kumbang ngila yakut bini trelang tenrei ka ai ka ba sultanat tolong ba nagaliang jong keyboard mahalor kila sya kila pha bat kila ai sisa ya kapor ka bangin ni simenta ka ni kapor ka benta pat ka bangin yo ban indep ya ka benta ka jingkwa jong ki pat ba nok snong jong ka ni ka dong khap mara hoi kumbala karna du pasdang kamde ka jing thmu ka jong no kamde ka jing kwa jong no hndai ka de ka jing kwa jong ki nong snong jong ka dong khap mara pengin na kalian jong seng ru mindon hin ka tin kumbala kan ni ba penchan ma kris khma ni pendep ya ka ai ka benta ka ba ki nong snong ki kwa ki kumbala kan ni ka juk ka benta ngam ban byang ka jing job jing rem ka shong pat ka jing le hok jong ki bor bahalor ni khmi lenti tang ya ka ta hi kumba na isar i video ila kular ni ba inom le thap ni shukar to ka sngi ka ba ni wan ka at trik ti ha ka ni ka sngi ru na sung kemen ba ki la pha sisa ki staff ki engineer ban don menta ba ni ban pendep hok ya ka ni ka benta ka ba ki pat ba yang lut ba ki thrang ti ka ai ka bang sung tunat kalong ka ding senran ha ka ding don jong irang ba snong i kham jang hing kumbala kren na i ba tensan nang ta irang ba dong jong khap mara lembat ki member kumba na kaliang jong ki office ru ni su sai sifi ba ki kwa bangin nam bun briu ka ni sngi te ni ru na kaliang ka seng ni pun briu ai ka bang sung tunat kalong ni ai ku blai ru wat ki try jaga ila sa khilang ka ni ka sngi rengkat manager badik pek badik khmi ka ni ka jaga ru ila shimenta te ka ai ka bang kwa ban khmi nanti long ba ya ka jing kwa ba ka jing angnut jong ki pai ba ya ka ta hi ka long ka jing job ting ai ku blai kerpang ru ya baro ka ni ka kor kham tam na kam ta ka jong phi ki media ba sa sin phi la dom ta lam ba ngi ni skam ka ai ka dei ka jing panyat ka jong play ban jrong Sedang jong kasi kum gana kaliang dungin maka senang lum syuting borbong nilayo banwan lang hangne bat ki seng hito bat ke HYC banilan bantalang bat ki langba ka jing pentip jong i video jong ka borbong si an di blog nakaliang dungi kum senang ha ka pasdang nadu pasdang bante kene ka kam nakaliang jungi kum ka extip jong ka senang lum syuting nilawan ban budak HBD bat kene ka jing tre jong ineu trai jaka balate hapo jong kene ka putwa nakaliang jungi ngin labu ya kadak wila se di giding nre kumbayu i himenta nakaliang jungi trai jaka iklem burom hi kata iklem le hi kumbang ila ikren nre hak tu kapor bangi ikren nakaliang jungi ila menjur nre kumbayu i menta kemun kila nang te sa put sakane ka putwa dan nakaliang jungi ingin ai gejingi trai lang bati kumgi NGO ibadon hapo jong kane ka dong riboy ke jungi kenang ba kane ka jingi tenat jong kane ka wa umlen si bahkan nam du kenang ba ginong snong rugi babun ba dagi hajar ngut ki babun kam ya kane ka putwa ban sajan ban sum ban saj ban penun kam hagino no gi benta dan nakaliang jongi kinong snong ni kermen scam ya ke ba kilawan inspection nakaliang jong ka office jong video lembat ki engineer ki balewan ta kasni ke ba kin fa ya ka report tengi kermen scam ban ni ap ba kin ai hi ya ka badai hok ban ai kum kat kumba nakaliang jungi ni kwa bat kumba ka sorkar hi kalabu ya gi anji kindon haki putwa dan nakaliang jungi menung snong nyin ni kermen scam bagi ye boro kinlong di bayai bai ai reti bat kapan ajungun yangi kesnong ya ki NGO ru ki bala ya don benta hapo jungan kapor ngai kuble yangi wei kamtam ya step member ki bala don lang hakane kapor ngai kuble pi yarang ba dong naga dong kamara lumdai kla mo nakaliang jungi kumbangi layo hi ban bu ya kadak haswa bi ni trai jaka intri kene dak nomno ngi memong bagin sim sanpo nrupo put nrengi su ban ya biang lang kata ni kwa longbang dak nomno nang ketiga kenro gidai ban penihar sedin ken kumba sauput lana san put do nakaliang jungi ngila karpa di kumba kalong himenta kemut nakaliang jungi ila peniat bi jing trai khamat te ka ega report ke bangila kilawan juga om taksi te kermen scam tangi katahin saam kalong kumno